Ki perbengait bagi perlok bait baru apa yang sobhai pi syakanika YouTube channel kajing puson lingkot mit scam ba kubor ka bungi asno kanika por kanong kajing kerku yang hilang iway pi iway ka jing puson lingkot ha kanika janmit ala pensionong rim na ka shithi ka jong Jacob kalonong ka baningkong dikot ka ba ar pu ar ka ketien jong blay ka ong ti tulong pi kinong le ya ka ketien pat om tang kinong sngo da ka ba syukor no ya la dehi ki par bagai ba ki parlok ba e la dangi pai syak kanika juk ka bangi im mentara dangi pet ya ka jinglong jingman jong ki kristan ha kanika por ka bangi im menta kalong da shisha ka ka ba isngo si shibun e ban yo i ba ki babon ki kristan ha kini gisngi ki long da shisha ki kristan ki basulong tang kinong sngo ya ka ketien ga jong ublay henry kim day pat satya kita ki kristan ki bolong kinong le ya ka ka ba ki yo sngo ni ya ka bala hikaya ki na ka ketien ga jong ublay nginya phai ban nga she ka ketien ga jong ublay na ka kitab ka baning kong Samuel kanong ka ba khatsan ha ka tu ko benta la ya thu hangi syapang usim sol usim ubaning kong tam jong ki Israel bala ong bala pensles im ya usim sol da Samuel usyakri jang ublay ya usol la bananam hagdu ko por bolong usim uba shlur hamadan thama ulong usim uba sebun ula job thama persya ki Moab ula job thama persya ki Amon ya ki Edom ya ki Amalek ya ki Filistia bat ya ki way what happening ka bakat ka ni ka nam ka buram ka uyo what happening ka kata ka jingkrau jang penban namar uni usim sol usim nya ki Israel ulong tang unong sngowi ka ketien jo ublay henry om unong le ya ka kumta ka penong i u baon poi hadu uput baon syak kentat no na ka jinglong sim ga jang bat baon yap ru da ka jingyap om ka jingyap ka bodan buram kum usim henry ublay de ben yap da ka jingyap ka bajak buram ka jingyap ka bu ususim mila ka jong ka jingim lane kata ka suicide namar ka jing syap tieng jang ya ki sipai jong ki Filistia nang ta ka ketien jo ublay kay thu hangi ba ublay ulah hukum ada pipulil no makhatsan ko baning kong tertelai thu hangi ba ublay ulah hukum ya usol ba ulit ban her thama persya ki Amalek uday ban penyap lut ya baru bat beriu bat merat henry ka bangi syam hang tu kalong usim sol usngap ya ki ketien ke jong ublay ya ki ba ublay ulah hukum henry syam lale pat yaki udi ulah penyap ya baru ki nak ngamalek kat ba ulah syukem im ya usim agak usim jong ki Amalek nang ta ulah jiet ki langbrot ki masih ki basngat bat ya ki ba ki baru ki ba kamha bat ulah syem na ka bentai ladi namar ka jing kwa raha ulah syus ulong tang unong sngo om unong le ka ketien jong ublay udi ulah syem ki ki babaha baru asya ladi bat ulah penjot no ya ki basniu ki bomdon kamsho hadin kani ulah thong yo mau bena ong ketien jong ublay ulah thong yo mau bena na ka bentai ladi ka belong kadak jong ka jing sngo sarong ban le thau buram ya ladi ki perlok kini ki baro kila penbitar shikat dai ya ublay para ba Samuel lawan ban keli usim sol balai ba syem la kongu ya utrai usim sol ulah syukur penban ya Samuel da ka buong ba ki baro ki ba ule kilong na ka benta ublay Samuel bla tiplut ya ki baro ki ba sol ule ukeli de ka jing thmu ban ailat ya usim sol ban kella ka pamot henry usol syem la le komta penban usyukor ya uni syakri ja ublay ujiet ban buri ya kata ka jing raha ka jang bat da ka bauong baula penim khnang ki masih ki langbrot na ka ban kenya ha utrai ublay syushu usdang saban keno ki waipat da ka bauong bade ki sipai ki bale ya kata ka kam ka baman hadin kini ki baro ong Samuel kitab baning kong Samuel nombor khatsan khot ke bar pulai namar pamela kentat ka ketien utrai ma uru ula kentat yame na ka balong siam sno syirkai shibun namar ba usol ula kentat ka ketien ke jong ublay kumtar ublay ula kentat ya usol ya ka jinglong siam ke jong usim sol namar ba syem lalong unong le ka ketien ublay ka ba ublay daladihi ula keren ba ula hukum
kum tahu lah ban syak kentat no na ke jinglong sim ke jang o kum taru na kum ta jangap jang phi kum ki bangai kum ki khon Kristan ka ba syap tieng kalong yo ngiru ngisulong tang kinong sngap bat kinong pule ka ktien jo blai henry om kinong le bat nginlong tang kinong syukur no yala dihi ong ka ktien jang blai usim sol ru om dai bo sngap ya ka hukum blai usngap henry ka jingsha kentat no ya ka jinglong sim kalong namar bo le ya ka ka bala hukum ya u ba udi ban le kum taru na kum ta jongi ngi kam bangilong ki senran ki jong Jesus Christ ngi kam bangilong ki Kristan Henry hatu ngi ko ngu ni empat ya ka ktien ke jong ublai hatu ngi ko ngu ni em ya ki hukum ki bodan ka ktien ke jong ublai hatu ngi long ni em ki nong le ya ka ktien ke jong ublai ne ngi long tang ki nong sngap ya ka ktien ke jong ublai kum bolong usim sol usamal ong usol ka jing ko ngu ka khamla ban ya ka jing kenya kum taru nagam ta jongap jong phi tungenya yo ekani ka ju ka jingmot namar wat langi em ha gani ka perthai ngimlong te jong kani ka perthai namar kata tungin pen ko ngo ya ladi ban long kin nong le ya ka jingi kai ka tin jo ublei bat kata he kan long ka bor ba ka jingker khu ya ka jing em ka jongi bat ngin lai na ka jing syak kentat ka jong ublei mar ka dong ka jing syap ting ka bakrau lado ngin kentat ban long kin nong le ka tin jo ublei ro un kentat yang ngap ya phi haka sngi ke bakhado ubleu nyerap un ai boringi baro bangin long ki Kristan ki balong ki nongle ye ka ktin jo ublei om tang ki nong sngo ublein kerkhu nagam naga buram jang o amen hagani ka pon yo sngo ye ko ka jiruai ka ba kerpang na ki warba sisters na ka balang presbyter maulai mautawar ngits kem ba ka jiruai ka bang yo sngo na ka sur jongki kan long ka jing kerkhu yingilang baro
Ngi ai khuble ye kini ki parlok samla nang tay na kabalang Presbyterian Maulai Mautawar. Nagam nag jingwai ka bas ngau tenat ka ba kiki ai. Bat ngit scam ka long ka jing kerku nagam da jang ilang baro. Hakani ka por tungin pai shuble ka jingduai. Kukpa jang yu bah beneng ngi ai ngu yami atrai na margani ka por ngi ban bet yu sembai na ka ktien jome. Bat hikai ngi atrai ya baro ki bas ngap ki bas shashko ki ba pet ya kani ka video. Bangin long tang ki nong sngap nam ni ki nong pet ya ka ktien ki jome. Henry hikai ngi bangin long ki nong le kat bakum ke jing hikai ka ktien ki jome. Kenang bangin la bang yo ma de ke jing kerku jome bar kam tam ngin lat na ka jing syak kentat ke jome. Mar kadon ke jing ma kan ko pangi sngo syap tieng. Yo ngiru ngi syak kentat kom ba me kentat ya ke jing long siem jong usol namar ba syem le ya ka ka ba me la hukum ya ban le. Ya rab namar kata na kam da jing kum ki bangi em makin ka pertai ngin la ban long ki nong le ya ka ktien ke jome bangin syukur ya lade bat ngin lai tu na ka jing syak kentat name ha ka sngi ke bakhat do sngo trai ke jing duai ha ka kerteng jo jisu ngi pan ke ni baro amen uble on ker khu ngi lang baro